Bungut ki paiba kila sakhi ya jing Julor jong ka wei na ki benta ha ka Surok banleit na Umsning sha Mawrong kata shwa ban poi ha ka office trekam katanat PHE Umsning division kabadei na ka daw jong ka jingkhain ka jingtap jong ka muri bat penlong thliu ya ka te ka benta jong ka te ka Surok kabadan ru marsanda ba ka slam hikai jingstan jong ka nong thmai secondary school watla ka te ka jing Julor panban kam shimladon satya kano ka jing Shimkhia na kaliang ki bor badai pe ya ka te ka Surok kabalawan ra ya ka jing jinjar ki paiba nong leit nongwan baman la ka sngi ka jing jokham jong ka te ka jaka bala Julor kalong khamtam ha ka por slap kabala penslei ya baro ka wei ka Surok kali bat kabala pendko ya ka lei ka wan ki kali ki badon kam baman la ka sngi bat ki baket baba ikimar ki mata bat ki wei जिसको